Ai ngo yo try he gonna go por si sien ye ga jing penyo ga jung blay ye gonna go por ga bo corridor bagan wan shifi manai fi gonna ga ktien ga jung try gonna go por hang no ba pidon ap deng ngo ye fi i vai pe we na do ke long kemi ga long kpa gi samla kin thei wan sarang ke ba bang ban pe ye ga ktien ga jung try u plane gar khu fi gonna go por hang no ba pidon plane gar khu ai fi ga jing suk met bat men sim but pin roi ro ai ga ktien ga jung play sngongo i ga jing penyo ga jung try na ka por shi ga por yanga but ye fi ban yo sngo i ga ktien ga jung play kam nei ga jing la jang a re try u pen la tingi sngongo i ga jing pen la ba ga jing penyo ga jung play tinga wan shi fi ga ni ga por but wala mi ni ga ktien ga jung play but nga ngat ga ga ktien ju try kan long ga jing kar khu ga jing man toy ga ba khrao but nga ngat hi ba uwei po uwei ubala shakri utrai utrang ye gane hi haga jingem go jungu la de jongka kata ga kubor ga mga kwa ban ai fi gane go por ga long token show ye ka spa ka ba shisha token show ye ka spa ka ba ne ka ba shisha kani ka de ka kubor ga mga kwa ban walam shifi gane go por ken show ye ka spa ka ba ne bat ka ba shisha ngi kwa man ken show ye ka ta ka spa namar ha ka de ka protein ka bangi em manga ban ma pm ki don ar tli ki spa ka wei ka spa jong ka protein ka bangi ju yo i ka ba man gisngi ba pon ba ki brio ki be be ban ye ken show ban ye lum ye ka de ka spa ka ba don ha ka de ka kendo yo bakan sak kum ta mong ki be ba da kum ni da kum tai kum no man yo ye ka spa kum no man yo ye ka spa ki be ba man ken show ye ka ta henry ka bible baru play jangi uhika ye ngi ki khon ge chu ban ong to ken show ye la di ye ka spa bane ba ba shisha kani ga de ka ktien ga jong utrai ka banga kwa ban pdi fi nga kwa ban pi fake hado ban kot ye ga ne jong ga jing kuran kan long ga jing kar khu ga jing ban toy ga ba crown yi fi ngan bo ifi ka nong rem na ka ktien ka jong ka ba jisu hi ukuran ngi ki kentien na ka gospel ka jong u Matius ka nong ka ban rio ka de khot ka ba khat khandai hadu ka ba ar phuwe nga kwa ba ngan puli ngi ki ktien ki jong u play bat ngai ka long ka jing kar khu ka ba khrao ka ba ong kum ne what can show ki spa ilade ha ka kendo ha ka ba bam ka knyang bat ka sanang bat sha ka ba kinong tu kin ipen pe ki tu ro henry pien ken show ki spa ilade habneng ha ka ba kambam lemne ka knyang lemne ka sanang bat sha ka ba kinong tu kim pen pe lemne kin kim tu naba ha ka ba ka long ka spa jong pi hang taro kan long ka do not jong pi kini ki ktien ki ba u jesu u hika baru koren u ong yang ai fi bangi dei ban ken show ya kata ka spa ka bane bat ka beshisha hang ni ka spa ka keren ya ka buram u jesu u kwa ban ong yang ai fi ki kon ka jong blai bangin ken show ya kata ka buram ka bane bat ka ba long ka jing shisha ka jing mentoy ka bukram om ye ki e jong kani ka purthei namar ka bible gong ba namar kin sale no bau nong tu ula bantu ban penpeng bat ka sarang kadang la ndai u ong ken show ya kani ka spa ka ba shisha ka ba ne ba ka sarang kadam dan jaka bar unong tu onam dan jaka hangta aku manong gi gi kun ge jong blai hang no pidon menta ngakwa mo dang pitongin ken show ya ga negaspa ga beshisha namar kadon kanong ka bakraw yanga yangi habneng ladang ken show ya ga negaspa ka bane mat ka beshisha ladangan ong ye pi klet ban ken show ya ga negaspa ga beshisha pi be ban ken show ya ka buram protein ya ka spa protein ya ki aka jaga protein ngan ong ye pi yo kan sapen babe ye fi hakata ka wei gesni namar ngin om imdo hagade ke pertei ke bangi ngi im
Di negara negara ko kikon ko jung beri baka Bible ka ong yangi token show ya kada gaspa ka bane bat ka bashisha. Ngan pedi fi ba u Jeremiah Ukraine yigi Kristien. U Jeremiah Ukraine yigi Kristien. Haga kitab jung nakala nong ka ba kendai ke dekot ke ba ar pulai ke ba ar pusau ngakwa bangan puli ke Kristien ke jung beli kan yarap fi si bon ba ke ba ong kum ni. Kemudian orang utrai, wat ai bau riu start on sarong hala ke jeng start lemne uba krau bor on sarong hala ke bor riu spa to on sarong hala ke spa jauh henrei uta uba sngau sarong to on sngau sarong hakani ba u shempang bat ba u itu yang bangalong utrai uba le ya ke jeng le ie ya ke jeng besar bat ya ke hok haka kendo naba kineki ki ba ngasngob haken ong utrai kini gede ke ketien ke jeng ublei ke Bible ka nam sya yangi bangin pen sarong ngin pen sngob sarong yele hakata ka buram kendo hakata ka jengla ke jengdon ke jengpi pidon ke spa pidam la bang ngadon ke spa ngan sngob sarong hakata ke spa ngan le sarong hangta pidon ke buram ke bor ke pi pinam la ban le sarong hangta ke Bible kam sya handai tang ya kani ke we ke bau blei usha ba pin le sarong u blei barabor pilap bon sien ke Bible ba u blei u yale persya ya u basarong bon sin hajar sin pilap ini gitien ke ba u blei u isi hai u breu basarong ni kenau yo ulur sifaru ba u blei shop no yo Lucifer na breng she kenduro de naman ba udon ya ka siem jong ka jing sarong bat ba u juong bon sien u blei u yele persya yo basarong u blei u kentiu yo ba penrit ba yo basarong u penpo pilap bon sien ye kata u blei sya ba pin sung sarong halaka bor halaka jingla go jepi yo pi don bor yo pi rispa pi riupo pi sngu sarong yo pi sngu stai pi sngu habrio pi sngu sarong yo pi sngu start pi sngu nang pi sngu sarong hagada gejeng sngu la sngu start u blei wang wat nom le kumta tang ka ni ka we ka bau blei sha ba pi sngu sarong gata galong ba pi ito yo trai ba pi don yo trai namar ba uplay ula le i ye pi bat ula i ye pi daga jing ye bam jikot bat ba ula a ye pi ka jing em kerhai kom ba jisu ukuran naga gospel ga jeng u yale sekolah ga besipo di kot ga besipo namba ukun ulawan ban a ye ga jing em kerhai ngisngu sarong ya kaniken bangilayo jing penim ngisngu sarong ya kaniken kiba ublei ula syam yang abadi pi ngisngu sarong ba ublei ula penim yang abadi pi but ngisngu sarong namar bau trai ulama yiki pop janga bajeng pi tang ya kane ublei sha nri like nang ta kwa badom sha ba pinle sarong bat ban pin ken show ya kata kaspa jong ka purtei rekwa ban pin ken show ya kada ka buram lani kata ka spa ba ka kenyang bat ka sarang bat unong tu unom la ban lik klo ka kwa marang ibigi kon ga jumlei kane ga diga ktian ga jung trai ka ba ka hika yigi kon ga jumlei ngadong ipisa chisien bau jisu ro kuren naga gospel ga jo Matius kanang ba khat ri ga de khot ka ba ar pun ri wang ga digi ktian naba kan mentoy ayu ya ubriel lada unyo lut ya ka purtei baro ya ka buram baro ya ka spa baro ya ka nam baro henre lada undo no ya la ka jong ka mensiam dah on ya pli ya la ka mensiam ko ba ye jong blei tangin am ya be ya kata ke jong ke pertei henry ngen ya be ya kita ki ke besaneng ni kenal apostol Paul Ukraine ke city ke dong kora sai wang ni gikin tongin ya be ya kita ki baken jabneng ki bahaneng ka keren ya ki baken jablei ki baken jaman siam ko ki kon ga jumre namar balai bang kwa man keren dengan getien ga jung turai ngiyo i ko malong mentaki beri kele ya be
Yaki aka jangka ni ka perthe. Oh, le ya kompet ya ka nam ya ka buram. Dale iwi kum tu an le kum tu dale iwi kum tu an le kum tu. Kwa man ong pi ki khon jom le ngin om dei ban le kum ta. Om dei ban le jubor. Ban pen sarong ni le ni. Hakata ka jingla ga jom pi. Yo kan yalam sya ka jing men sao ban ka jing babe. Oh gani ka ktin jo trai ka long ka jing ker khu ka ba khra. Ngi kan mau. Ka Bible ka ong susu kum ni. Ngakwa man kren ni gani ka ktin ka jong trai. Pinapet na ka kitab siki probab. Kerana ba khat we di khat ka besau ka kran ni di kitian naba ka spa bat ka buram kin on kin nom pen mentoi ha ka daga sngi jong ka jing bitar ka jong ublei ka spa ka buram ka nam ka kerdan ka bapidon nganong ipikan om mentoi e ru em ha ka sngi jing bitar ha ka sngi jing bishar ka jong ublei Uble rompet ya kata ka buram ke bapiok ne ke pertei ya kata ka spa ka kerdan ke jingdang jing tip jompi upet la da pila don ni yo jisu ha ga donot ke jompi namar nganong ye ke ni ubreo la ne ke breo ke bala don yo jisu la udon shimon ke jing start la udon shimon ke buram la udon shimon ke spa on nom pen sarong nyau bat ukren hala ka donut nakapor shakapor kine baro ka bangadon kam dei ke jingla jonga ka dei ke jing ai ke jong blei te ka badu ai lot show blei ya ka buram ti henry uprio la ni ka brio ka bom don yo trai yo be kanedi bangayo hi oh nga batre nga bala kum later ki khen be ba ulahi dina ka ni ka dangon ong ipi ka bible ka la kran chai nabar ka spa ka buram ka bapidon ka jingstan ka bapidon haga ne ka pertei lada piklet yo trai kan om pen mentoi fi haga sgi jaga jing pen bitar lada ka sgi jaga jing pen hier kaput ka jong trai lada ka sgi jong ka jing bishar ki khon ka jong bale ngi kan mau ti ya uneu Lazarus bro tu ruspa pikan mau nem na ka gospel ka jong Lukas ka kren ni ka jing shisha Lazarus ula syam jenjar udan ni ke jingpang to jao para shiraniang berudan ro ke jingduk ke jingkerdo kom uwe ne unong krong uba jusong uba juyat haka pelau ke jong une uriu spa apa de ula penkeman ni le de ula yo shimon ye kada ka buram ula yo shimon ye kada ka jing ye nong kom do ye kita ki ek ka ba ukwa haka jing ga jong u klam da pet u klam da kmi ye ke jing long ga jong Lazarus Barka Bible ke itu ingi baro armut kela klat kela yap kela late no uwe ulek seka sadam wa Abraham but uwe ulek seka tu jam ding ko ba ye jang uble lada jen baka spa katrikam lada jen baka buram breu katrikam la jen ba uni uru spa onda tet ye ka baneng da ka pisa ga jugo tin re uble uklam itu ye kata ukwa ya ka donut ke bashisha ka bahok bangin shakri uble da ka donut ke bashisha om mangle sarong kani ka ktien ga jungle ba ka Bible ka hikaya yang ai vi gi kon ga jungle hang no pidon ba pio sngo ba pisha skon ga ka ktien ga jungle tongin kan show ya kata ka spa ya kata ka buram ka bane bat ka bashisha bat ka baken jabneng ka baken jable om yiki ak jangan ka pertai ki ban salit no kini ki ak ki jinte ka puram pertai kan salit no henry nganong yipi kata ka bangingin kin show ka bane ka bashisha kan om late no lanu ka long bom jikut ko ki kon jabri wat nam singu tho bakala pa pin ong ba ngan penhun ye lede kat banganang imene berti tongin penhun ban sakri yu play po play un ai nong yi gajim gajumpi play un kar khu yi gajim majapi ki kon chaplay hang no pidan pisngap pi pet ngane ga ktian gajung trai play kar khu ba play un ai bor yi gajim majapi pen sakri yu trai da ka donot da ga sim ke ba shisha play un ai bor pi hang no pidan tongin wat yi ga buram gajung trai tongin ya be e ki jong ka perthei ritongin ya be ye kita ki bakan jabaneng ki madlong ke jingker khu ye ke jingem jonga ju pi bom jukut plain kar khu ye pi hang do pi don ka kwa man dwa ye pi ka bo play on pen la ye pi
แบบเพียงอย่าเบะiki bakan jam siam ki bakan jablay ban shakri utrai de ka donon ba de ka siam ka besisha tangan dua fi ni ko par hang no fi don Trang Jisu ngawan shime trang IT no shime ga digi kon me ga pek ngap ko trang ye ga diga ktian ga jeme trang hang no ki ba ki don na play ga da duai men pen kya iki met bat men sim play bakin yo ye ga diga dur ba ga ktian de trang ka kran ber ka hikang yengi pa ba bengen ye be ye ki bakin jabneng ki bakin jablay ki bakin jam sim play pa ba ye jongo trang in pen sngom hai me kat ba dang em hai ga diga putai penna ga digi kon ni begitu ken rong gede gede bikin wak ya kalat man pen skob hai me om man pen skob hai la di bat ya nur ya no bre reken pen skob hai me kutra tat ta do gede gesngi bre ba men man shaw man rong no iki bre pela iki bikin ken shaw kutra ya gene gespa ka bane ka ba shisha ka ba ken jamble ba ken bat scam ni ki khol me tra be ken yang scam ha ga jingai ban shakri ya me tra ai ngo jisu ba mes ngau ye ga jing duai le ka kerteng ga jong jisu ba nang surat ngeduai gepan bat nga ai ngo amen plain kar khu fi ge go par hang no pidon bi cha score ge ge tian go jong play plain kar khu ba plain ai bon pi ko play shibon plain kar khu ngi se champat aga wi pat ka video amen